belakirkhu ifi baro kibadan nakenika lat jingshekri kalat patai kubor kabesmai jongkyrkhu kaya kabangidon ngadan nakenika jaga lembakenika kenhun kiba pendep ini ke jingshekri nang ni dari Bible Press Center barnyaingo U Blei bau trai khot ban pelong ke ïing chu ke ïing jong ke jingrwai nakabentai ki judgment rio baro ngidana ke hakani ke ïing jingrwai ban duai nam de gari ke nong ba ke jela ber ke perthai kumbo Blei wang ye ke ïing jangan khot ke ïing jingrwai ye ke judgment rio baro lala fi it ye ke jingrwai kabani simenta ke jingrwai nakabentai gari ke nong ba ke jela ke judgment rio gari india bayar ke perthai Pilabanwan bani snok tiye ke jingwai nagane ke jaga banwa ke khamar ke jong Blei U Mynsiem Bakhuid udah nagane ke jaga baru U Mynsiem Bakhuid jong Blei utrei haga berthei habagi brio ke jong ke dwai to pynlong ke belakirkhu ke jong utrai ke khubor na ke tien ke jong Blei ke bangadan bani benta kalong Longïing kiba Skhem hapring kaperthei kabae Longïing kiba Skhem hapring jong kaperthei kabae nongrim garina ga jingwai Salm kabashispa arfupra kidikhot baningkong hado kabahan rio ngine puli ka jingkyrkhu ye jingsheptieng ya U Blei sok uwei baro uba jingsheptieng ya utrai ubaya hakelinti ke jungu naba men yobam ya ga jingminot kikti jome men long sok bat kalong bhayame katanga jome kalong kumudingwan uba seisoh hake jaka ke ba khamshapo ka ïing jongme ki khon jome kum kiding olep ke balong baro saudong kami jongme hakmi kumni on kyrkhu ya U Blei uba jingsheptieng ya utrai on kyrkhu yame naga seyon bat menyo ya ke jingba ke Jerusalem baro ki sngi ke karta ke jome bat menyo ki khon jongme tolong ke jingsuk ya ki Israel U Blei kyrkhu ke bapuli ya ke jingwai Salm ke bashispa arupra baro henry utli ki dekhat ki babon na ke jingwai Salm la tho da U David hapring ke jeshem ke ïakynduh ke babon dan ke jingwai Salm ke jingwai Salm ke khon jong kora dan ke jingwai Salm ke Salm jong Solomon bat nangta ke dan segi Salm jong ke veipat ke nong tho bene puli hangne bagani ke jingwai Salm ke baspa arpupra mshim latip tikana shai menu batho ke jingwai lagi dan katu kani ke baong baula bandai usim hesekaya ulah tahu gini ke jingwai hadi morio khia naga jingpang kabala kta ye ga koi ke khia ke mer ke ju bar kabala lajan pynpoi u shetmir ke jingyap henry hadin ke jingwai ke jingkala kabamut ulayo ye ke jingkhia badan ki bong bau hesekaya ulah tahu gini ke jingwai baula li banruai gini ke jingwai hagai ke jingutrai kila bandai kinu kinong tho igere ke jingwai henry igere ke khubor ke bakrau hagere ke jingwai kabangin ye kren hagere ke por ki Longïing kiba Skhem hapring jong ki por ki ba e ngimlalen bangidon hakipor ki ba e hado kata bat baro na pring jingidon laga Longïing ngidan laga Longïing longsem bat ngimlalaj na Longïing longsem kadi ke jing bo be renti ke jong U Blei kadi ke jing tei ke baningkong e ke jong U Blei de U Blei bashim ke senjang wong ambet U Blei bo unsa marwei ngan thau ke rong sumarlem ke babiang bat nang ta shwa jo ke tau Blei wong tungine tha U Blei ke dur jingi bagi je stream ke jingi nang tau kyrkhu kerdo eki wong nang khanang roi pendap ini ke perthai sensyar bat pendem ngan U Blei pen ko bor
Yaki Longïing bakinya sensyar kana ka perthei. Hagawi ka kentien ka Longïing. Kat kum ka jing product ka jong Blei. Kari ka bor sensyar ka jong Blei ka perthei. Kari ka bor sensyar jong Blei ka perthei. Ka Longïing ka jong phi bar ka jonga. Kari ka bor sensyar ka jong Blei ka perthei. U Blei pun ka bor yaki Longïing langsam. Wang nang khanang roi pendap ini ka perthei sensyar bat pendemengan. Kadang ka bor bagi ikhtiar ka Blei upun ka bor hakirim ïing hakaying ka jong pi bar ka jonga. I Blei pun ka bor ya fi hallelujah. Kadang ka jing pun ka bor ka jong utrai yaki Longïing ka jong fi. Kadang ka jing pun khamti ka jong Blei ya ka bor ka ikhtiar. Hakirim ïing ka jonga bat jong pi. Ringkat berkata kadang ka jingkyrkhu ka jong Blei ïing ka sem ka jonga bat jong pi. Utrai wong nang khanang roi. Bat pendap ni ka perday sensyar bat pendemengan. Dan ka bor bagi ikhtiar ka utrai ipun ka bor upun khamti ïing ka sem jonga bat jong pi. Ngayo I dan ka waum ka baim ka batut ni kirim ïing jong pi. Dan ka jingkyrkhu Blei ka batut ïing ka sem ka jong pi. Hakini ka sngi ka bamenta usoitan ka ban hertma ban penjat kirim ïing rim sem. Dan ka babon ka linti ka ban penjat. En rei U Blei ka ban te ka sem ka jonga bat jong pi. Inu Blei ka ban yo jaka hakirim ïing rim sem jonga bat jong pi. ïing ka sem ji dan kam U Blei. Dan kami ka jing penem dan kami ka jing kerkhu dan kami ka jing tray ka jing tray. Ni dan kam ban lap ban syem ka jing temu ka jing U Blei. Hallelujah. Kani ka jingwai Salm. Henry tu lagi dikirkhat. Kasedang ka jingwai Salm da ka kren sha unang yalam jong ka ïing. Ukpa jong ka ïing. Nang ta ukpa jong ka ïing. Karon ka jingkta shaka kamai ka ji ka tre ka kta nang ta karon ka jingkta shaka kurim nang ta karon ka jingkyrkhu ka batut shiki khon kikti ban na ki khon kikti ban ka ïing lapan inang no kawan kari ka jingkyrkhu kawan na sayon ka jaga shong U Blei barkatut shaka nong ba Jerusalem bat na ganong ba Jerusalem katut shaka pateng kabahadian bat nang ta kawara jingkyrkhu kari Israel kilong yelong sam kat kum ka jing product ka jong utrai kidi banlong ka jingkyrkhu sai ka imlang ka salang sai ka snong ka tao sai ka nong ba sai ka ri ka jet ben riu bat sai ka perthei kilong yelong sam jangat bi kidan ka jingla ka bada U Blei banong ka jingkyrkhu ya ka perthei hallelujah kalong ïing ka long sam jong pi kadang ka jingla balong ka jingkyrkhu ban kta ya ka perthei hagani ki sngi ki bamenta ki Longïing kiba shibun ki jingeh ka jele kadang ka jele hagin ka sem kadang ka jing U Mynsiem kadang ka jing kuslai kadang ka jing pang ka di shitam kadang ka jing dok ka jing kado kadang ka jing khya ka trekam trejam mda kham yo shi ka por ban pelut ba ka ïing ba ka korem bagi khon kikti ba korem bagi khon kikti dan ka jing le jubor ka shongkha shaman dan ka jing pa ïing pa sem dan ka jing penjat ikirim ïing da ka jing di buai ki drot ka kiat bari ki wei pa ki dan shibun ka jingeh ka ba kirim ïing ki ïakynduh ka dan ka je isi ka je shon ka dan ka je bishni ka dan ki khon ki bam ko ngo ki kimi ki pa ki dan sikwipan ki jingeh ka ba kirim ïing ki ïakynduh ngim la lai na ki jingeh ka ba ngidang dan ka perthei in rei U Blei ko ban te ki Longïing kiba Skhem ka bring ki por ki ba ki Longïing kiba khlan ka bring ki por ki ba ki Longïing kiba kyrkhu ki Longïing kiba shem ka jing tmu ka jong Blei ka bring ki por ki ba ngida na ka perthei ka jok jong ki jing start jong ka jok ka bamenta kabangi penar kami ni ki kor ki bor menta haki por handai kasngi U banai ki khlor kidi ki bakado ki pynyi ye kamit ka yong ka step ka shai ka janmit bagum ta ter ki brio ki pet baji ngalabanong nagasngi U banai ki khlor bantip ka portrait porta jonki
Kamhadin kadami ki por ki joka jing start. Lanang lap, lanang yo di ki par ki la garanti. Hagalek kawan. Kidan kita ki kot perut. Lenti ban lap. Lenti ban umjak lenti. Nanda kare ka jok ka bamenta. Ka jok jadi ki kor ki bor. Kini ki tiar teknologi kadan Kawei ka ba. Na preng jung ki samla bar ki war ki bam. De ki samla ki tip ba ban penan kami kini ka ba gyong GPS. Banyak ko aban keren ki simenta. Halo di ka phang. Lada ke Longïing Mynsiem Bakhuid kiba Skhem. Kaban poi se ka jingkyrkhu ka jong Blei. Ngini pet yeu new GPS. Iban pynpoi ka ïing ka sem jong RP. Habreng ki por ki be. Bangin poi se ka jingkyrkhu jong Blei. Bangin Longïing kiba Skhem. Kabam khi satya habreng ki eryong kiba bonjat jong ka jingem. Ngini pet uji God's fearing family. Kalongïing kiba shibun U Blei. U Blei kwa ba Kalongïing Mynsiem janga ba jibi. Kalongïing kiba shibun U Blei. Kalongïing kiba shibun U trai. Salman na kapor sa kapor haka kitab proverb uang ini ke kentien. Ka jingsheptieng U trai kalong ka jing sedang jong ka jing start. Nang ta susu uang ini usyakri jong U Blei. Salman kalong ba pra jong ke kitab proverb gerkhot kabak khalai. Kajing sheptieng U trai kalong ban suani ka basnio. Kajing sheptieng U trai kalong ban suani ka basnio. Ya kajing sarong bar kajing ngomeng. Bar kalenti ka basnio. Bar ka shentor ka bamutulap nga isi ang U trai. Kajing sheptieng U trai ka ban suan ban kinria ano ka basnio kajing sarong kajing ngomeng. Kalenti basnio baro bar ka shentor ka bamutulap. Susu kita probab kan riu lenang gerkhot kaban riu kong kmie. Daga jing sngi bar gajing shisha ya gajing bamhok laju sait no. Bat daga jing sheptieng U trai. Ki briu ki kenria na gabasnio. Ki briu ki kenria na gabasnio. Namar bagi sheptieng U Blei. Ki briu ki bamdan shu gajing sheptieng Blei. Ki kersum bar gajing snio bar gajing bamman. Wanrah jing tip maging gasem kawanrah jingkyrkhu satya. Susu ke kita proverb kalenong kabalai gerkhot banyo kong kmie. Wat long bastat halaga jong ka jingnyo. To sheptieng U trai ba to kian na basnio. Ka jingsheptieng U Blei. Ka jingsheptieng buram U Blei. Ka jingsheptieng ban pensosi U trai. Ka jingsheptieng ban le kano ka ba penja buram. Ka ba pensosi U Blei. Kanuksa ka ba bahata ma ka Bible. Kabiri bagi shepti U trai ngi shema Abraham. Baru Blei uang kmie shaphang Abraham. Ke kitab Genesis kalenong kabakhat pra. Blei uang ni ke kentien ke rekhot kabakhat khandai. Nabanga ithu yau. Bau hukum ya laki khon bala ka ïing hadien ju. Bakin rakhi kalenti ke jong U trai. Ya kaban le ka hok bar ka jing adakar. Bar bau trai un penwana Abraham. Ya kata ka bau loong shaphang jongu. Kaya ka pelong Abraham baria ya kalenti ka man ka jong U Blei. Bat ban hikai ya ki khon hadien jongu ya ka sem bani alam ya kalenti ka jong U Blei ka jing sheptieng U Blei Abraham pishem. Ide brio ba sheptieng U Blei. Bat ka ka sheptieng U Blei. Ka wanrah ka jingkyrkhu ha ka sem ka jongu. Bakani ka ïing ka jong Abraham. God's fearing family. Kalongïing ka sheptieng Blei. Kalau wanrah jingkyrkhu ya kepertai. Kalau wanrah jingkyrkhu ya jat benriu jong kepertai. Haleluya. Ngayo jingkyrkhu. Ling ba ka jing sheptieng Blei ka jong Abraham. Ling ba ka jing kongo ka jong Abraham ya ka jing khot ka jong Blei ban bino ngakari. Kabagi bahinga samji ki mani ki Blei ki bayap. Wa Abraham udan ka jing sheptieng Blei kat ban ai. No wa yalau jong khon klan benut akat duan hulu maraya. Udan ni ka jing sheptieng U Blei. Kasang arbu prar ka bini kong. Sok uway boro ba sheptieng U trai. Ubaya ya kalenti ka ju. Meni obam. Ya ka jing minot kikti jong me. Ki bri ka ba sheptieng U trai. Kanan ka jingkyrkhu ka kam ka jam ka tre ka kta. Kini obam ka jing tre minot kikti jong ki. Ka kamay ka ji kini obam. Dan bring jabi ka ba ka kamay ka ji pimi obam.
ka sep pila permi ka jing 3 minute ka jing dukhi jompi ka spa ba pio ka bainong ba pio ka long ko matep apala ba pe thlio phimyo pandan kam la ka tagara phiaban ya de gi gelenti ka ba kiong ka bamsap lani ka sabam namar kar ka pio ka ngam Andre ki brig ba sheptieng yo try ken yo ba mi ka jiminot ki ti jigi manlong sok bat ka long bhaya me kan wanrah ru ka jingkyrkhu ka kurem ka tengah jeme ka long kum diengwaiñ ba seisoh ha ka jaga ka ba kham shapo ka ïing jong me ka kurem ka lok ha ïing ka long kum diengwaiñ ba seisoh ndan kam ban le di ka ki jingdi sabar ban penbuat ka kurem ka long ka jingtengen ka jingsheptieng ha ïing kalong kum diengwaiñ ba permi ki sawan jong ka jingkyrkhu ka rempe ïing ki khon jeme ki long ki ding olip ke balong na ki ding olip yo ai kom pnyang olip ka bade Kawei ni ki dawai ha ki pom shabar shibun ki jimentai ni ki ding olip ki khon jong pi ki long ka jingkyrkhu ïing ka sem ha kmie kumlien kyrkhu U Blei ba sheptieng yo trai ki Longïing kiba Skhem ki God faring family ki Longïing kiba Sheptieng U Blei kabar ki Longïing kiba Skhem ha brengi por ki be bagi pynpoi shaga thong ga jingtmu ga jong Blei kadi ki Longïing jong ga jingwai prayerful family ki Longïing kiba dab ga jingwai ki Longïing kiba dab ga jingwai ka Longïing kiba dab ga jingwai kadi ki Longïing kiba Skhem kinde ki Longïing kiba Skhem bar pynpoi shaga thong ka sopnong ga jong Blei ki numja kamalanti ya preng jong ki jingeh ke babon jong ga jingem kin Skhem ba pynpoi shaga thong God faring family ka baningkong kabar prayerful family ki Longïing kiba duai kiba dab ga jingduai U Blei kwa baganan ga duan juga jingduai ki rempe ïing janga bat jongpi ka jingduai ka ga jesno ba ga khet ga jong Blei bar bagarong ga jesno ba ga khet ga jong Blei ka jingduai ka jirwai ka jiro ka jimani ka kiyo U Blei bat na U Blei ka tu ka jingkyrkhu ki rempe ïing shigem lang ka salang shaga snong ka thao shagari ka jabri ka nongba bat shaga perthei hallelujah ka Longïing pi ka don ka jingla lada U Blei ong ka ïing jonga on khot ka ïing jingduai kumno shaphang ka ïing jonga bat jongpi ka dein em ka ïing jong ka jingduai tongin penkala long ka ïing jonga bat pi kan long ka ïing jong ka jingduai ka ïing jong ka jimani ka ïing jong ka jero ka ïing jong ka jingaingo ka duan jong ka jimani ka jero ka jingduai ka di bandon ka ïing ka sem jonga bat jongpi penjore ka jingduai ka rempe ïing penjore ka jimani ka jero ka rempe ïing kan nuksa ka baba ka Bible shwang ka bakum ka di ka rempe ïing jong elkana berkahana kini ki julet man ga sem seisoh ban shakri U Blei berhala snong runganget wel kana jela mi ïing bandoi ban shakri U Blei bar ki julet ru seisoh bagi le seisoh shagri ga jaga duai kahana man bagari sa ga juthe ga dono jaga khmat jung trai ga jingduai namar ka shampap ka shimlanot na bagadi sa nyu ben jongka ya ka jinglong jiman ka jim jongka ka julai banthe ka dono jaga khmat utrai bagani ka Longïing ka duai khamtam ka hana ka bri ka duai ka bri ka slay ka jingaye ka jung utrai ka duai ka the ka dono khmat jung utrai bagani ka hana ka pen khayo khon jaga Samuel baru Samuel he usana ka ïing joga jingduai la sandori Samuel ka ïing joga jingduai bau yo ai ka jimpen pau no trai yo sngi ka khubor no Blei ya U Blei perdan kamyu berkahana kala dawai ka jingduai sepule ka kitab gong jung Samuel ka jingduai ka prophetic prayer ka jingduai jung ka jia tholupa berkawai ni ka jingduai jung ka gong bau trai un sho dau perthat iginong shon ka jingduai jung ka jia tholupa kampoi perkhat setiap ka jingduai ka mi no Blei berkakiyo ka khat jung Blei berkata ka jingduai ka kta jangai Haga kitab gong Samuel na minyo. Haba kiniki nong shun Palestia kila mani hartma Israel kim don teriada kilawan o lawan yam hak mat jung Samuel baru Samuel wa duai U Blei ke khlimat bu Samuel duai U Blei wala ti do perthat
Kini ki Palestia bagi petlon baro shadow bordar khapot jonggar Israel. Ndala poi usamur yalam lang nakhmar ban be gidi dong shon. Nda poi khapot ushimi mau pasangena ushima usi mau pot. Lai kerteng tu mau Ebenezer, stone of help. Mau jonggar serap. Hadu hani utrai layarap layada. Ega jai beri Israel. Ega jingwai. Kan Longïing kiba pynpoi. Ega khon kiba Ega ïing kiba kan long kajada. Ega riba ke jai benreo. Kan penher krat. Ega borsoi berkrei. Kan penher krat. Ega bor jingdom kiba jingyap. Ega bor baman mentak kmie. Utrai kaban finish ban kirim ïing. Kan mi ki hana kel kana ke Samuel. Ega beri joga jingwai. Banlong ke kindro yada. Ega snonga ta. Ega nongba. Ega riba ke jai benreo. Ban penher krat ke borsoi berkrei. Ega bor baman. Ega riba nongba ke jala. Mentak kmie ko pa ke kerteng ke badan bor. Ke jong utrai Jesus Christ ban Nazareth. Ni shop ni bena ke mesim soy mesim krei. Ke mesim baman. Ke mesim syukur. Ke mesim juga jingyap baro. Mak kan geria aka kerteng ke badan bor. Ke jong utrai Jesus na ke snonga ta jingi. Nega nong ba song preng juga jai benreo ke shalom. Nega jala me khaliana ke rindia. Ke bor jing berkulmar pertai baro. Mak kan geria no. Ke singtim ke jingyap. Ke jing syukur ke bakalam ler. Kan geria no. Ke nugro ke jing sensyal don bor juga jingdom. Ngajum mak kan geria. Hake kerteng Jesus. Try ni peniyang yung mau pot Ebenezer ko try. Kaleng ke jaga gari kasi jantia. Kali jaga ke jada ka bakin job lay jumepa. Eke kerteng yung Jesus Christ khon job lay drying. Amen. Amen. Samuel Wong ngaru nganay le pop di kabasange banduay na kamta chompi. Tungin nay le pop di kabasange banduay. Kukirim payim. Penkelalong ye ïing jongpi, ïing jong jingrwai, kabalai. Spirit filled family, God-fearing family, Longïing Mynsiem Bakhuid. Prayerful family, Longïing kiba dap de jingrwai. Spirit filled family, Longïing kiba de U Mynsiem Bakhuid. U Blei kwa, ïing ïing jangab de dap de U Mynsiem Bakhuid. Haga dia tulupa jong jawel siba khado antena Mynsiem Bakhuid. Kan lo kadok baro. Ki khun jong pi jang asirang berkentei. Kan rong se ji to pa kan yat khodo pa. Ki samla ki temen. Ka bamot mdan shu ki balaj. Barang ba basamla bat temen bat khun bat kti. Bat samla bat bare be. Ek jing tumu ka jing kwa jong Blei. Ek sigi ba khado antena. U Mynsiem Bakhuid. Ente U Blei ko bante U Mynsiem Bakhuid ke rimpi sem u kwai vi ke long pa ken mar ke besle U Mynsiem Bakhuid e kwai vi ke long kmie ken mar ke besle U Mynsiem Bakhuid e kwai vi ke khon shrang berkente ken mar ke bor ke besle e jong U Mynsiem Bakhuid jong Blei men de komni priang ke jing trei U Mynsiem Bakhuid ke sem ke jong pi kwa ba U Mynsiem Bakhuid jong Blei ken tu sig batrang ke beslian Minta kau ni kau apa? U Mynsiem Bakhuid. Kantor si kau terang kau selian. Hallelujah. Hallelujah. Try. Kau dan kau apa? U Mynsiem Bakhuid. Jom try. Kau nuksa kau bahatam kau Bible. Kau Longïing kau dap. Bat syailam U Mynsiem Bakhuid. Kau Longïing jong. Usai karya bak Elizabeth sepuli gospel jong Lukas lenong menikong. Pinsiam hang ni. Elizabeth kalamat ika jing pensle U Mynsiem Bakhuid aga jing wan U Blei juga Mary. Yohanes ubran kepo juga Elizabeth. Ulamat ika jing pensle U Mynsiem Bakhuid ru aga jing U Blei juga Mary. Namar yatho ke Elizabeth kumni. Kala jaru Lukas iwesa pui kala jaru kat bagi Elizabeth kala yosno aga jing U Blei juga Mary. Laki ikhona ka kepo jong ka kat kum ga jing tulupa. Bau ni kolong ban sapun kepo juga Elizabeth unman ka jing perslek U Mynsiem Bakhuid na do kepo ka kmie. Laki ikhon kepo jang ka bala pendap ka Elizabeth U Mynsiem Bakhuid. Hari bala pendap U Mynsiem Bakhuid kala pertara ka ktin bajam. Ka Umlong jingkyrkhu. Ya pa pring ki kentei. Ka ong ka Elizabeth ka Mary. La kyrkhu yu so ka kepo jang pa kimpat ïakynduh adi ka Mary. Kala armet. Ka ong ru nang no ka ni ka ja ba ka kmie utra jang ka wan hanga. Nang no kayo ni kajmen pa U Mynsiem Bakhuid pen pa bu dan utrai kepo jong ka Mary.
Naba kmie ka bagaktiin ka jing kublei jong pa ka sawai ka skor jonga. Laki ikhon ka bashat ka men ka po jonga. Sukru kata ka balanget na baga jing pendep kan long yike ru ka balak kren hakara utrai. Ka Elizabeth ka lamat ka jing kalamat di bersle musim khod. Ka khalamat ka meri ka kublei ka meri ka badani musim khod. Ka kublei ka Elizabeth shalom Elizabeth. Masih yaso di kublei uyanes ka po jong ka Elizabeth yo mat di bersle. Khia ka po bar ka Elizabeth ru ka yo mat di bersle. Ka yat khulu pa ka yo jing pen pa. Badi balak kha. Ya uyanes sau se kharaya. Uya mat di bersle musim khod. Lena menikong khot ban rifan yola pendap ru yo se kharaya. Ukpa jiru musim khod ba ulayat khulu pa. Ulayat khulu pa. Hallelujah. Blei kwa ban Longïing kisem jonga bat bi ki Longïing kiba dap do musim khod. Ki Longïing kiba dap do musim khod jong blei. Blei kwa ban bersle efi ki long pa ki long kmie ki samla ki hebrit. Trang sliang ka jing tray ka jong musim khod jong blei. Trang sliang ka jing pendap ka jong blei do musim khod. Hallelujah. Kadang ka jing pensle ka jong musim khod jong blei. Hai ka jim jonga bat bi. Hai ka sigi ba khadu on the no musim on u blei u ngan the ho to ba sliang ba ki wa du ka do bar khiang Isaiah sabu saur khot balai. Ngan the how to ba sliang ba ki wa du ka khndo ka bar khiang. U blei ka ban the u musim khod ik rem pe ying jonga bat jong bi. Ka ban the sbi ki long pa ki long kmie. Ka ban the sbi ki samla. Ka ban the sbi ki hebrit. Hallelujah. Priang ka jing persle ka jong musim khod mente komne. Ka wa ba jong musim ka tut. Hallelujah. Uni ru GPS. Uban pyni fi ki Longïing hang no pidon. Seno ban jam. Hallelujah. Langi dan uni GPS. Ka Longïing long sem bi kan Skhem. Kan Skhem. Kan long jingkyrkhu. Barkan poi se ka destiny. Se ka thong bala bu lu pa da utrai. Ban pendep e ka jing tmu jong blei han ki sika ba kado. Ki Longïing kiba Skhem. Hakipor kiba e. Hallelujah. God-fearing family. Ki Longïing kiba shibun U Blei. Prayerful family. Ki Longïing kiba dap kiba im ha ki jingwai. Spirit-filled family. Ki Longïing kiba dap bat shayalam U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hallelujah. U Blei ka ban trade U Mynsiem Bakhuid ki ying sem jong abat jong pi. Singap ka ege bu try. Uda me kren sini ka Longïing. Habo kpa jagi U shibun utra uni obam kini obam ha ka ying. Ye ka jing 3 minute jong ki. Kan tu ka jingkyrkhu. Ka jingkyrkhu kan lakum ko umpali ka ban ki kersoi. Ka basngor ka bakhod ngin di na ka jingkyrkhu. Ka bau try u pynmi u the. Ka jingkyrkhu se kurim ka balang ka homekar ka nongtei. Ka longkum diengwaiñ ba po se ka benta ka shapo jaga yeng. Ki khon ki longkum ki ding olip ki balong saudong. Kmie ke jong me. Hakmi kumni on kyrkhu yo breu ba sheptieng yo try. Nang no kawan kata ke jingkyrkhu utrai un kyrkhu yemen na sayon kawan nak khet ke jong blei mdi na kanu ke kmie na kanu ke pynlong kawan na ke khet jong blei bat men yo ïing ke jingpa ke Jerusalem haba kan tu ke jingkyrkhu ber ke Longïing ke Skhem kan mat jingkyrkhu nang ta men yo ïing ke jingpa ke Jerusalem ka bamot kani ke Longïing ke dan ke benta ban no senyang nang ta kanong ba Jerusalem ling ba ki khon ki ti lema ke Longïing ke dwai ke dap Mynsiem ke Longïing ke sheptieng blei ke contribute ke no senyang se kanong ba Jerusalem. Kaya ke jingta kanang ba Jerusalem. Meni ke jingpa ke Jerusalem. Mendan bentana da baskhem ka bamot kanang ba Jerusalem. Baro ke sngi ke karta jame. Nangta kanang ke jingta ru omtang ya kanang ba Jerusalem omtang ek snong jonga jabi omtang kanang ba shalom. Nangta menyo iru iki khon jong me kana ka jingsta ka pateng paket ka ban sawan lanyo i ka iki khon jong me kana ka jingsta iki khon ki ti ka hadin bot nangta tolong ka jingsuk ya ki Israel kan wanrah ru ka jingsuk ka jingkemen e gariba ka jetmen reu ka nongba ka jalla e ka pathe ka ni ka Longïing ka no senyang nangta ka suk ka san ka bakamia blai ka ban prieng ik rimpe ying sangai bi ka Skhem Apering ke pertai ke ba bagi Longïing kiba Skhem kiba la kyrkhu kiban pynpoi se ka thong bala bu do try ba koranga aingo yemen ba ka tien ke im ba ka don bor ke jame ka bang yo bani kren go tra ablai ba jama ka Longïing kiba Skhem apering ki por kiba go try ablai jama la ka dei ba ka jing ki Skhem triang go try ablai ka dei ngi ba ka Longïing kiba sheptieng me ablai ka Longïing kiba dap ke jingwai ba ka Longïing kiba dap ba shayalam U Mynsiem Bakhuid jama ablai try ka Longïing ka bor senshar me berthai ong senshar
abali jenga bat pendem ngon ni ke pertai try pen ko bor ke rimpe yang ko try ha ke kerdeng ji so pring ke jingeh ke pai khamat shime ke ai jagai me bar ke betumai ken ja kerdeng Jesus Christ ke jere syukurim ke jere lok bagalok abali ki khon miki pa ke jere shipara ke persakurim ke shonge salang mar pa keren ke jingta lengba junggi ke rimpe yang ko try ke ba memen yo jaga ke ba yo jaga ko try ha ke kerdeng ke den bog ba im ke jong Jesus Christ bana Nazareth, batu pynlong ke bala kyrkhu ke jong try. Amen.